Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ngaro ka nga jing siu jo nga bare nga singu ba ka bom ya hab ka nek jing persya jong ge hito ya ka nek casino mar bale ka casino ka de ka high profile khalai kamut bangi ki vlog ngilo profile ngidon ka fiat ngidon ka khalai mobile ngidon kruk unawat RTI bapau khmat ka jela uba des parsing rani hak arsan trik urisau arhajar puar ula penpau ba ukrsan ting ya ka jing thmu jong sarkar jela banchna ya ka casino haba pen ksan ya ka ne ka jing kersan jong u banchna ya ka casino uba des parsing rani ula ong ba ka khalai casino ka de ka jing le kai khalai jong kibrio ki badon ba em lani ki high profile balada ka sarkar jela ka yolat ban play ka casino klem pep ka jing yo lom khajna kan kintiu ya ka yo ka kot jong jela ka badon menta hapdeng ka jing hiran ka platingka na ka jing khang banti ban shalan ya udaw yong hakani ka jela ngaro ka nga jing siu jo nga bare nga singu ba ka bom ya hab ka nek jing persya jong ge hito ya ka nek casino mar bale ka casino ka de ka high profile khalai kamut bangi ki vlog ngilo profile ngidon ka fiat ngidon ka khalai mobile ngidon kruk ngidon ka turmasi ngidon ka kwai dok kha kata ka de ka ba ngi ki bari ni yo ban le chatu de ka kamram kormen namar ka jing hiran jong ga yo akot India dan tang atli state ko pun kam ni ka casino ko wa sikim te kar kum ka ripol yi ba ka tu ka jing yo lum na casino ko mu chkhei ba kum ka sikim ka blom don ye ra ka blom don resources ko madan nangi de balai ka ruspa balai ki brio kim judu kam mar ba jing yo na casino ka de ka chkhei ba Agama kali kibri ong hakno kom kian casino gi ong ba kadi kata kajing khalai ke ba kibri gi dala da kim padon akau po bang siklur om padio benro kita de ke ba tang shurung tu ka tak ka ba he ba ni kasi teng tang benrung hapo blossom cherry blossom chajar ba irung ibn bisa kumnong ila benrung hak ta casino ka ba ka ba tang benrung ron kam le klur diketar de ke banga ngam su ya hab ya kani persya ya casino namar bali marba ka lada kesorkar kali bahaya ki balang ban ai suluk suwa jin yeseng kile bahaya ki balang da ka bali song ahmad habalong jin yeseng he tike jingeli bali ki bi bisni ba government ka thaulat ban kan chu bisa namar kami khala de kade the only state upon is belong sentar ba abede bar kanika turusin ti ladam ta kayo energi hang tai po marwet baro ke spa ki wan khalai na po asan ko wan bet pisa po casino namar ba ka casino ka de ka tagala benlum khajana na benta ka sarkar marbale ki brio ki bari spa ki le khalai ndei ba ki le khalai ban yono ki le khalai ban refresh ka bri dingi sene babuan hingil khalai ni perkhat ban yono utabi artli ka bang ding perkhat ba babuan ni 100% ki kasih perkhat ba balik halai de ban yono dai ni ki high profile ki casino ki balik halai casino babuan ki lik halai ban fresh ka bri don de tang state ka babuan ka black money ka ba yo anang ne yo antai la se hang ne mesti ngilong gila ki high level money kila banong ki high level money tira da kam don ka ne ka jing refresh ka bri te tu bisa pinpan bisa dan no baru spa pinpan bisa kalian ci spa no mai kadon ke jingela kai klik ai ke hentu dei wat mut pada ke gitu bikin susi pada habdu khalai ha gitu kim susi habdu khalai ketua di kilet ban fresh ke jing perkat ni kin sene berapa persen ni perkat ban le khalai le ban yono ba perkat ba ka jinglet khalai ke de jing yono ngaong direct bo dei babit tasam dei kini ka high profile khalai kum casino ka de ka wei kalat ka bawara ya ka khajana ka khrau bhara mastir me khalya maka fi me khalya ka de ka tourism ka ba inek future mutkin ka tourism de ka we na kalat aikam ajam ka khrau tam ya stia balada ki brio ki wan sene majhadu menta khulong tang wan red jabo pelong ya me khalya kum dusbin iwan gile no ndai badon be ke jaga lekal umdai ba ki no ki wan sa hotel hadian bala palut pisa nomor bila ki brio badabar chwa mana kasnem gile amno ki pelang ya pisa Mungi khasi teng isukut bet tang na kanong kandong hayu mulong tang na snong hamairang tang na snong anong stoin tang na snong harang do tang na snong asalang tang na snong ha juwe tang na snong tater
le giri ki basta ki bala syane ki state ki bala kiu malang snem ki le no ki pelang bisa abala alang bisa ki le ting ting ki we giri ban pelut kai tu bisa pelang kena ti habadon kasino kedai ka lad ban kwai pisai ka state don ting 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 ne nang sedang gumne ne krasai kin ong ba ne kin ailat tang giruspa nan long kum drok mencuai ki ong ba di tang beruspa menta baduk mayo di kampoi sta drok ya la kejo de kani kasino ka de ka long ka bala rikuliat ya kayo ka kot ka setiap lada rikuliat ya baro ki kam khalai wat kini ki bale atul masih kini ba khwai dok ha kini bale kruk kini ki fir baro ong tu kin ha ka khajana de kumalong menta free bed di ka setiap kan poisno ka we di setiap kan poisno mentakin kom don la susim daga lon khat saw san jar khat saw jar keluar tri surok daga lon tri ai lon bebuan ban sim ya sentas kiem lo don ke speu na 40% entre ban sim namar bom don yang speu nyono no bom don resources kan liklo ka resources mar balai kalik namar ba la kham ban ti do yong habala kham ti do yong te man se teng nam ta ji men to yu pai ba la se sarkar ke polit ke penkam na no ka buj tang banyat kita ka ndai ka ka jingdu nong golong ba da ka we ka chekien ru pholak ni khulak chisni kalik da phrak thali chisni kan pui kan no ta di ka ka ba sokhia ti dei ka da na ka le stiet ka thaula ne ni ka sino te na ka yonga wat la menta le se kan priang de la kawan ka skar ba thmai nga kan tu ya sort thmai la kun no ka de ben pelong an be ya ka ti ka sino nang ba in kom no ne ka binu jong stiet kan ti tai kulisi